Kumta perlok Pyndonkam kano ka Simcard ka JIO ne ka AIRTEL singabha comment kijingra jong phi hapo ka comment section perlok Shuh ban yai chukmat kene ka video ngakar pat phi baro papin singabha ban like bat share ya kene ka video khnang ba kan poi shabaro namar kawai kalai jong phi ngiyom sim shibun ladpi Pyndonkam da ka JIO Simcard bat pisa hagi jaka nangkendong kamut ka network jong phi kan sniu pha namar napding ki telecom company baro hagine gisngi ka network jong ka company JIO ka long ka basniu pha bat ki sim pisa nangi manla ubnai handre ka network jong ki ka sniu hadu kata ki briu ki nang jinjar ladakwa ban phone ru haban wat network sha ulum uba ying hadu kane ka jing sniu ka network ka JIO kumta ke ka ba ngamut pan ong kalong ba ka JIO kala le sniu bha yangi baro dangshin ta JIO kala wengno ya ka plan recharge ka ba ka chispa sapyo khandai nanga pat manta phinam la Shuh ban recharge ya ka tak plan Pisngap kumno ka buitu jong ka company ka le thok yangi upai ba Pyndonkam ya ka JIO Simcard la de pikwa ban recharge ya ka ne ka plan recharge chispa sape khundai pila ban le ya ka ne daga ba le shagi dukan ki ba don sijan ying jong phi ki ba recharge mobile amla ban recharge ya ka ne ka plan nala ka jong ka phone namar ka na plan la wing no ka company ha ki phone pin haban recharge yang nak plan chispa sapo khandai na ki retail dukan ki badon sijan jong phi ke jingmun toy hagane ka plan ngan sai thu phi hangne hagane ka plan recharge ka ba chispa sapo khandai phin yo arpyo prasngi ka validity but 3GB ka data haga chisngi phi yo everyday ke ka ba ka company JIO ka le kalong ka ba bakla shibun kale yagne barona ka banta ka jimun to jongka ka JIO company kamde ban weng yagne ka plan recharge chispa sapyo khandai tangka namar kana ka plan ka ai jingyarap sibun ubaduk namar kana ka plan ka ai arpyo prasngi ka validity bat ka data ru phiyo adu CGP sisngi ka company JIO kamde banle batngi upai ba kumne ka kam ka de ban ai kum kata ka plan ka ba ai jimun to yangi ru upai ba uba bat ya ka JIO Simcard orlok pisngau kumno ka jingra jong phi halor kane ka recharge plan ka ba la sha weng ba ai ka jingra jong phi po ka comment section komplai